Baroh u briew u don la ka jong ka jong ka sap kaba U Blei u la buh. Da kata ngan pynbud, ngan ïathuh ïa phi kawei ka jingïathuhkhana kaba uwei u syiem ha kawei na ki dewlynnong jong ka pyrthei. U long u syiem ba stad bad ba shemphang, bad u kwah ban tynjuh ïa kita ki shakri jong u, katno ka bor jong ka jingpyrkhat bad ka jabieng jong ki, lane ka sap lane ka talent kaba ki ki don ban trei ïa kano kano ka kam. U khot ïa baroh lai ngut ki shakri jong u, bad ha uba nyngkong u ai 10 tylli ki ksiar, bad ha uba ar pat u ai san tylli ki ksiar, bad ha uba lai pat u ai tang ka ar tylli ki ksiar. Ynda u syiem u la leit, baroh ki shakri ki don la ki jong ki jong ki jingtrei. Uba nyngkong, uta ba ïoh 10 ki ksiar, u la pynman bun ïa ka da kaba seng ïa la ka jong ka dukan, bad u la pynman bun arshah ïa kata ka ksiar kaba u syiem u la ai. Bad ha uba ar pat uba don, ïa uta uba don san tylli ki ksiar, u la thied ïa kawei ka jaka bad u la thung ïa ka bri soh waiñ hangta, bad ka jingïohnong jong u ruh ka long arshah ban ïa kaba u syiem u ai. Hynrei katba ïa uta uba lai pat, namar ba u long jaipdeh, um kwah ban trei ïa kano kano ka kam, u la buh ïa kata ka ksiar ha la ka synduk bad sumar bha ïa ka. Ynda la dei ka por ba u syiem un wan phai noh na kata ka jingtrei jong u, baroh ki shakri ki la wan ha khmat jong u ban ai la ka jong ka jong ka nong. Haba u syiem u ong ïa uta uba nyngkong ba ïoh 10 ka ksiar, haba uta u shakri u pyni ïa kata ka ksiar kaba don arshah ban ïa kaba u syiem u la ai, u syiem u kmen bad u ong ha u ba un ïoh ïa kawei na ki hima jong u. Katba ïa uta uba ar pat, uba don ruh ïa kata ka bri soh waiñ, u ruh u la man bun ka jingtrei jong u, bad u la pyni ha u syiem ba kata ka ksiar kaba u la ai ha u ka la pynman ïa u arshah ban ïa kaba u la ai. Hynrei ynda la poi ka por ba u syiem un pan jingkheiñ na uta u shakri uba lai, uba don tang ar ki ksiar, ka khmat jong u ka dem shapoh, bad u la ong ha u syiem ba, namar ba me long uba sniew, ko syiem, nga buh ïa la ki ksiar, ïa ka ksiar kaba me ai nga tang ar tylli ha ka synduk, namar ba nga sumar ïa ka. U syiem da ka jingbitar u la kynhit ïa uta u shakri uba lai, uba jaipdeh ban trei kano kano ka kam, bad u buhrieh ïa kata ka ksiar ha ka jaka ba u un pynlong seisoh ïa ka. Bad u syiem u la tim ïa u bad u la beh ïa u na kata ka hima. Bad u la shim ruh ïa kita ki ar tylli ki ksiar kiba u ai ïa uta u shakri ba jaipdeh ha uta u shakri uba don 10 ka ksiar. Ka long ruh ha ka jingim jong ngi ki briew, baroh ngi don la ka jong ka jong ki sap kaba U Blei u la buh. Hynrei namar ba ngi buhrieh ïa ka kumba buhrieh uta u shakri uba lai, bad kata ka talent ka long tang kumto hi ka lehnohei. Kita ki ksiar ki ïasyriem lane pynïasyriem ïa ki ïa ka talent kaba U Blei u la buh ha u briew. Bad lada u briew un ym pyndonkam ïa kita ki sap, U Blei un shim ïa kita ki sap bad un ai ïa ki ha uta uba la don lypa. Ha kaba kut ngan ong, kane ka jinghikai ka ai jinghikai ïa ngi ba ka talent kaba ngi don ha ka jingim, lada ngim pyndonkam ïa ka, kumno ba ngin tip ba ka dei kata ka sap lane kata ka talent kaba don ha ka jingim jong ngi. Bad ruh ka talent khlem ka jingtrei shitom kam donkam ei ei ruh. Hynrei ka donkam ïa ki talent lem bad ka jingtrei shitom, kata kan poi sha ka thong. Khublei. Khublei shibun. Lada phi sngewtynnat ïa kane ka video, sngewbha ban like, share bad subscribe ïa kane ka channel khnang ba phin lah ban ïoh ïa ki ban sa upload. Stay blessed.